interest jong kat tu kat ni lala wan pat wan ra ya ka jing pat jing pra haki shinong ki thau haki rat jungi te ini ide ibenta ka ba menerung ala ban mentang ban biang Mr. Chairman sir ba ka ilaka ka dei ka wei ka department ka ba kongsan ba ka ba ngim dei ban sha ba ki kur ki jai kin chule kat ba man bat ki shinong ki thau kin chule kat ba man don shu ngane thu ipi ka dan wi ka shinong nganum jer ka teng ha po melim constituency kabahado khandai snam menta khundon dor barsno teng so kum kine na thrai lade ban shimkhya ban pej ba lada ka sanat kadai shisnam arsnam la snam dai ban pelong dor barsno lada shajid uju ne shajid away compare tamba kadai ban don ka dor barsno ba ki pej ba nong song shnong kinio ban jet ikinong sensar shnong ki ba ki sngo mon te kine ki mat Mr. Chairman sir ngakwa ban wanra hangne ba ninyo kata kajing sensar ka ba biang te ngatrai ka de ka dis council ka ban itu ya kita ki kur ki jaj ki bahap ha kata karai namar ki don ki jing persang ban weng no ya katu kat ne ki kur na kata karai te ngaso ki don ki jing thumu ki ba shulendet ki ba isir khai ba kila ban wanra ya ka jing pat jing para ha ka shnong ka thau kala banwan ra wat ka jing ya snam ha shnong ka thau namar kan kata ya khandau ka shap ya ki khlau ki patap kumta ter tenga sngong ka jing ai jumo jonga Mr. Chairman sir ka dai ya kata bakat bala hi banyo no da ki nongsin shar ha ki hima sima jongi ki bala dai ki bada pura bat ban pej ba ki dorbar shnong jongi ba kin penlong ka dorbar shnong kumbalabu akasanat kim dei ban chu ai da ka dau bompat la ban penbiang account namar kemanga ong ki pisa jong ki shnong kim da dei ki ba da ki crore da ki spa crore ki dei tang da khandiat teng shipo hajar im da bone tang da kilak namar ba baling ong gum ta Mr. Chairman sir hakane ka jing pantrai ya kane ka scheme naraga mar hang tu ka pisa ka he let's say kala bandon ke jing thmu ko basilendet banyo monopolize lane banyo manipulate yakitu ki scheme hapo kisnong kita nan so ai nuk sai people melem ki bon kisnong ki bakum kita Mr. Chairman sir tengah sautang ita nga kersyane kini ka cut motion ki belawan ra DFJ la kadong badda ke jing kerpat ya ka isi bahkan shim note yakini ki points ki bengilare sang ni tang ni ne kublish bon Mr. Chairman sir Chairman sir ngaru kendiat ngakersan ya kini cut motion but ngasukwaban na kaliang jong deputy CM man pensyai biang halor tu kubang labu kemane ke jingkeli namta kani ka town committee ba kani ga UI ka jing UI jonga ba ka town committee larangi form haki district headquarter lane berkiwei ba ki jaka ki baladon bahkan wara kamtam ya kane ka jingkhut ka waste management ka balalong ka jingma ya ka jingbret pathar jung kinyut bat ka haju ka por kan wanra ru ya ka jing ai kam ai jam ya ki khana ha ki shnong ki thau kane ka dei ka wei ka jing i jonga nga kwa phin pensyai lam sibit kum mangala kali mane wara ka ju ka por ya kini ki branch ngidon hang ne ka nong po nong stoin mau kurwan tenga kwa ba kini ki branch kin kumbanga ong mane ban pensok susu yo pajba kamtam nam ta ki MDC scheme ki ei ki banta ki ba pinshim banang pen klan chuchu ya kini ki branch ha kini ki district bo per khnang ba kanang kam pen suk chuchu ya kar kom trikam jongi ki MDC barang wi pej ya kini ki post ki bo per ngamla ban tip la ha kadongut ngakwa ban tip in particular ya kadong stoin kadongut pidon ki nong trei hapo kanong stoin branch kata kadai ko ki bangakwa te kublish bonsa ya kane ka por Mr. Chairman sir nakaliang ka jongaru nga kershan ya ka kat motion malon ra ada i MDC na lain kra Mr. FJ la kadong te ngaru ngadon kendian kane ka por ban kerani hagbede ba kane ka Grand number 1 kepada jongka General Administration Department ipai itu ka serial number G contribution towards pension family pension gratuity etc ipai yang tu aga page kebakat khandai ngi yang tu gadon gani ke pension MDC te ngi la tip baru sekata ngi tip ke jing tip ke jongi ba kamdon ke MDC pension
Tinggi pej gini actual ru arajar khat nyo khat pra khat riu khat nyo hang tu kamdon khat riu khat nyo khat pra kamdon rei i pej bade hang tu ka non plan arajar khat pra khat khandai kadon hang tu shikror san paulang but i pej bade shikror san paulang larang i pej bade haka senam arja khat khandai arpo kalong nil di habede bakani hajin sha bangi I ka arja khat pra khat khandai ka kalong gajing kemen mo senamar bangi I bakadon ke pension nakamata ki MDC ro bat ngi kren kini ki MDC balai babon ki kren ya kata bapli ki myo ai ti kwa ban te pat balai ka don tang kani ke senam arja khat pra khat khandai khanyo khat pra ka tu ka actual kam don ban haka arja khat khandai arphoru kalong nil hang tu kretang ita Mr. Chairman sir. Lampang menurut buram ngaru ngakrisan yang ini kat motion ke balawan ra dari Master FJ Lakadong alor ka grant number 1 ka baidi bat ka GAD but hoi ak jing sha kini ka department kalong ka department ka bakongsan ha ka basibun ki matrikam lani ki jing trikam jong kani ka department ka don ya ka ban pendep na ka benta kakam juga council but kei kebangas ngau kwa ban ya kersan ya kani kakat motion ke balawon ra kalong ba kumbang itip ba district council ke dei ke way na ki benta pedeng ki ban ai ya ke jing kersan lane ban penek pensa ya ki riti gudustur ki jongi nama kata nakaliang ke jonga ngasno bakum ke district council ka de bandon ka jingmang naga banta kani ka art and culture ha ka ba nyi ha ka jing penmang naga banta usnam arajar khat khandai arpho kalong kamdon ru ke jing penmang naga banta ban kentiu ha kaliang jong ka art and culture kumbang de yakran meneru kalian ke general discussion ki jungi ya ka ba kumno ngin la ban penne ya ki jingshat tenrai ki jungi ya ki rukom riam rukom bet ki jungi bat kiwi ki bede kat kum ki riti gudustur ki jungi te nga khwa ban bu lane ban yo ru ya ka jingshai ke ka ba ka isi lane kani ka ba department ka yi ha ka ba ha ka page ka ba khat nyo art and culture ka ba B ni ka tu conservation and promotion of traditional culture kam don kono ka jing penmang but kai ka banga sode ban ai jing mut ka long ba kini ki benta ki ba kongsan jong ka district council ya ka bangi ha ban penne ya ka riti ka dustur ka jongi te ngasngo ban ai jing mut iki bat ban kenturu ba ka naka grant number 1 bakan sobha ban pej ya gini kimat ke ba kongsan khnang ba kiriti gudustur jungi kinomja la shari sisngi bat banakaliang adu district council kan persyang ro ban phai khmat sagini ki banta ki bakongsan jongkari bagajai bandri jungi te ngakersan ye kini kat motion ka balon ra apadeng jungi dari MDC nalai mukra kuble shibun to shwa bai ka extra committee kan ai ka jing pensyai halor ka ibra raise dei baru ni vileng do aka jing dei ka jing pensyai ni ka jubab na kaliang deputy CM la gila ya rules number chispa kendai uno EM in ula ban move ya kanu kanu gran on recommendation of the CM but aka jing dei ban pensyai ya kanu ka court motion dagile ya rule number sispa katsan R ia menchat finance kabumur deputy CM ula ban ai kanu ka jing pensyai tenrei ka don hi khandian ka jing bom yai bej haki haka system ka jungi namar ba I kumba CM ula ban recommend yano naki EM ban present ka demand for of grant but ka juga por
Kamduan ru kajing khang let's say yaki em in charge. Jong department concern bakin pensyai ya kanu ka court mission hadin bala discuss. Tang bayaman ta namar bangidang late da kanika convention ka jongi nginang pule bahaya ki ya ka edi rules tenrei ai bau deputy CM un move ya ka demand of grant but ngin ai lat let's say yaki em in charge jong department concern lada ki sudon kamban pensyai ngin ai lat yaki ru tenrei ka jinga dei ka next session let's say ngila aban go through the rules lada ngila aban ai lat yaki department concern em in charge bakin move different grant kenang bakan kan kam itnat ka system hapok house ten riaman ta namar bangila subut ya convention ka jungi ka badon ka sanction na ka rules ti jungi ai ba deputy CM un move ki demand of grant ki member in charge jongi concern grant gila ban ai kanu kanu jing penchai hadin ka motion an ringin ai lat ru deputy CM kat kum karul number sis pak kharsan ar ba ula ban ka right ban clarify mo toh mentangan kerpat nak ka isi manu-manu ban berjubam. Mr. Chairman, sir, beningkong apan pau jing ai kublai ke bakerpang nak kamta I mover ya kani ka cut motion habide ka Department General Administrative Department grant number 1 iba Fantin Lakadong. Hakabide ba ka jing donkam jing pensyai ka jung I bat kumjuru bantip ya ka policy trekam jong kani ka isi hakabaide ba kani ka department kamtam ila stress hakabaide ba kani ka department ilaka hakaba kawai na ka shnong kabaila jerkateng kade ka shnong saisiet ka bahap apo ka MDC constituency ka jong I bat ka MLA constituency ka jonga te nakaliang ka jong I ila penpau ba ka don kani ka jingwan jong kawai ka company lingba ka power grid ban install iki electric pole kiba lada ki 4 kilometer kabaya lingba ka ni ka shnong bat kumju kilabu ki install ya kawai ka substation lada ngambakla kabahe bha te hakabai dei ba kani kumbai la pensngo nakaliang ngajungi ru nakaliang ka isi namar bangidang isong trekam enta dang shitayo tam le singim pat UI ki kot kisla ka bede la kilayo ne me ke nusi ban install ya kani ka substation hangte jong kani ka company te nakaliang jungi sa nga bu ka assurance hangni note down yakini ki points ki ba donkam ya ka raise da I MDC nang tinapo limkra ya ka ba ngin shimkhia kum ka isi ban pe kum kini ki jingjal se nang ni shikmat kinum dan shu ki banwan ban shimkabu ya ka jing lui jong ki pai ba hapo ki shnong ki thau te nakamenta iba lamprang bla ibala pensngo hakabide ba kani ka grant number 1 GAD dangi pai kani ka budget book ka ba number ka ba khat ar ila kdo yaki areas hakani ka H area due to the members council employees on account of revision of pay scale etc. Hoi ketika jingsyasa nomor ba house name arja khat khandai kenika reflect hangni kadai like crore san phulak kat ba mentang ila bu ka projection ban penlut ya kani hadu kumbasan crore san pho ke ka daw sa ka ba penlong ke isi ban examine ya kani ka benta bat ban wanra ekani ke projection ke bathmai ke ba tam da arkror kalong bangin thau kilat klenti sa nakamta ka jingdon kam le se kum ki members haban wanra ekanu nu ga jingerap ka bakerpang namar bangi pe ya ka budget book kum balong menta hakabai de ba ka discretionary grant ka ba ki MDC ki yo hadu menta kalong tang san pho hajar ka shisnam uwe MDC tele se nakani ka head ngila ban enhance biang hadien kani ka budget session ya ka ba we member le singila ban kentiu shadu shilak sanpho arlak nakani ka head te ka be debat kani ka jing kentiu ya kani ka we ka head te nga pensyai ba ka de na benta kata te
hakabai bat bakajing pensngo kajong I hakabai bat ban penbahai kajing sensyal khadar haka budget speech ka bamene ka reply ngaladep ban pensngo ba nakaliang kajongi nakaliang ka isi bat kham kerpangru nakaliang ka department ilaka nginile kat bala ban penbahai ka sensyal khadar nadu ka simship adu lingdokship adu ki serdarship adu ki shnong bat ki dong ki bapero ki bahap apa uput usam jong ka jingpet ka district council ya kani nginle kat bala sa kham kerpangru nam ta kini ki acting chief ki badan mentah namar let's say ladangi ong acting ka bam da sutanat ikani kentien ladangi penkela khasi leila shulong no ngila benong usim le menle mah ubam dei uta usim uba pakal ne usim uba shisha te nakaliang jongi ka department ilaka yin le kat bala ngai assurance support kani gayeng nakamta ka ilaka administration lingba kani ka head ya ka policy ka bakadon kalong banwanra kham kloi yakini ki yaki ilakas ki bad bampat yo yaki full fledged chief ngin wanra dak policy bakham kloi banwanra no election bat ka jingjiat yaki hakwi benta kat kum ka an te hakabai dei pat bat kani ka jingpen sko na kaliang I congress kharpuri hakabai dei bat kani ka financial consultant hakani ka benta ka ba kadon kani ka jing mang penlut sa hakabai dei bat kani ka head na ka GED ya ka financial expenses lani ka legal expenses ha ka page ka bakhat nyo hangtu ka poi kumba nrup sanlak sa ka shisnam bat ngi penya hab bat ka jinglut ka ba menshim snam ka balong hi nrup sanlak kai ka daw ka bangi penne ekani ka daw hi ka long bangi isa menta ka don ka jingya tungkhu ka ba janman ka sngi bat ka an lani ba ka judiciary te khnang bangin yo ya ka jing ya ka council ka baklan ka council ka baskem ha ka bede ka jing tungkhu bat kinunu ki an te namar kata ka daw ngi penlong ya ka isi banbu ya ka ni ka head lagi ka sub head legal expenses nrup sanlak te ha ka bede ka jing kwa pensyai ka jong I ya kita ki financial consultant nakaliang jong ka ni ka head kumbala dep hakisnam hauni usnam balala la don uni Shri VJ Hansaya, Senior Advocate, Shri A. Kumar, Advocate, Shri H.S. Thankyu, Advocate, Shri D.K. Mishra, Senior Advocate, B.B. Nazari, K. Paul, Shri E. Sutunga, Advocate, Shri P.S. Nongbri, SSD, but Zeli Singh Consultant, but new Zeli Singh, Ubadi Consultant, Jongkanika, KHDC. Te yakani la baro kani jinglut jingsap jongini ki legal consultant la shim nakani ka head but nakani ka sub head legal expenses te hakabai dei baka jing kwa jing pensyai ka jong I hakabai dei baka jing trekam jongkani ka ilaka administration department nakamta ka 1/8 share ka banlong shibenta ka jing siu naki nakaliang ka jing yo jong ki hima te ka hima nong ston simship hadu uniusnem arja khatnyo khatpra namta financial year arja khatnyo khatpra klasiu shaka council kumba khatwei lak sanpho hajar shispa arpusan kalangrin simship klasiu hausnem arja khatnyo khatpra shilak nyu khandai hajar laispa sopupra karamrai simship klasiu kumba nru pupra hajar praspa nyu san ka jirang simship klasiu hausnem arja khatnyo khatpra san punriu hajar khandai spa ar ka modern serdarship kadang siu tat hadu usnem arja khatsan khandriu ka belong lai hajar te ka pam sangut serdarship hadu usnem arja khatsan khandriu kadang siu lai hajar duara nong ternem kadang siu hadu usnem arja khatsau khatsan arjan riu spa arsan mosmai nong thmai serdarship hadu usnem arja khatsan khandriu kadang siu riu hajar lai spa nyupsan Nongjeri serdarship hadu usnem arja khatnyo khatpra kadang siu sau hajar shispa arpusan nonglait serdarship kadang siu hadu usnem arja khatsau khatsan shi hajar sanspa sanpo ka sobar serdarship kadang siu hadu usnem arja khatsan khandriu kabalong nyo hajar shispa nyupusan meriau simship hadu usnem arja khatlai khatsau kadang siu khat
prahajar praspa lai walong leadership kadang siu khatsan hajar sanspa usnem arja khatsan khat rio nakamta ka maharam simship kadang siu arja hadu usnem arja khatsan khat rio ka siu lai pu khandai hajar khandai spa prapo nongspung simship ka siu usnem arja khatsan khat rio prahajar shispa arpusan but kiwe ki simship kidang don shu sa kedang bun telesi kan malai somat simship hadu usnem arja khat rio khatnyo sau hajar lai spa new pusan nobo support simship hadu usnem arjar khatnrio arjar khatnyo shi hajar lai spa khatar maulong leadership usnem arja khatar khatlai kasiu khatnyo hajar new spa sanpo shela confederacy kasiu hausnem arjar shpo arja khatwe prapo hajar marbisu leadership kas la exam no ekani la la polite no na gajing siu 1 each year maumlu leadership hadu usnem arja khatar khatlai long lai hajar nongpo leadership hadu usnem arja khatwe khatar kadang siu san hajar nong shulut leadership hadu usnem arja khatar khatlai kadang siu sauspa propwe ramdai leadership hadu usnem khat arhajar khatsan khandriu kadang siu nriu spa sanpo site sopen leadership hadu usnem arja khatwe khatar kadang siu arhajar tengka ka milliam simship hadu usnem hausnem arja khatsan khandriu klasiu lailak hausnem arja khatnyo khatpra klasiu sanlak karai minsau leadership klasiu hadu usnem arja khatar khatlai lai hajar arspa bat kabakhadu kasoras imship klasiu hadu usnem arja khandriu khatnyo arpusan hajar te kata de long jing penshai na kabai de bat kajing lum yakani ka 1 each share kablong shibenta na ka ain kabala aibor ingi ka district council lingba ki resolution nadu usnem khat khandai spa sanphulai ya ka bangin lum ya ka 1 each share na ki hima ngasuban ai khublei ru kerpang namta I ba roni lingdo ibla ai jimut shibun habai de ba kam ilaka kham kerpang namta ki dorbar shnong namar ki babun shisha kalong ki dorbar shnong kimju penlong let's say ki dorbar kumbala bu shisian shisnam tekani kawanra sha sa namta ga jing kinong shong shnong nama ki don kam bantip ya ka jing khen jing dia lani ka policy jong ka shnong haman man ki shnong nakamta kanunu ka kam kawai de ka kam shnong kam thau sa nakaliang ga jungi naka isi ngin ya le stom le se ban penmi kum ki kenja circular hakabedi ka jing pen mau lani ki order ki bathmai naka isi ya ka ba ngin batha ya baro ki hima ki lingdoship ki leadership bakin pentip shabaro ki shnong ba ka donkam ya ki shnong baro ban penlong ka dorbar shisin shisnam kata ka balong ka donkam hadu kata sa but nakaliang gajungi ngin ya persyangkat bala ban penbah ka bede ba ka ilaka administration lingba kani ka GAD te kham kerpang ru kumbala pensngau da I hakabide ba ka jing shim kabu jong ki wepat ki jai benriu ban penen kami kani ka jai khasi ka jongi ngidon la yala ka jong ka an sa hangne ya ka ba ka ju ai ki khasi tribe ya kini ki khun ki ba mdei ki paka khasi desiu ukpa na ki wepat ki jai benriu la ni ka kemi na ka wepat ngidon ni ka tangjai ba kumta tater ya kani ngiladon da ka an bat ngida buat ya ka bat ngida perking bah hadu kata-kata nakamenta ban penenkam ya ka jai khasi da ki wepat telada don kum kita le si ki bamdan jingtip na ka council ngi kerpat iki member le si da pitip subha ban ai jingtip lem jing ka complain sya ka dis council khnang bangin le ka badan kam ila pensngoru dan ka we ka shnong hapo melim kaba lakhandai snam kabam dan ya ka dorbar shnong kabam shim lalum ya ka dorbar shnong hadu khandai snam kaniasa ka de ka case ka belong very serious but nakaliang ga jongi ka isi ngi kerpat I member ban ai ka kerteng jongi ka shnong ba nakaliang jongi ngin phat le si da ka kenja order ka bating but ka jing pan jing penshai nakani ka shnong kimla ban penlong ya kani ka dorbar te ka baidei ba ka jing wanra ka policy discussion da baidei ka court motion da iba Gabriel Walang ha baidei ba ka town committee kani kadi ka jingshasa namar ba katkum kani ka budget kamdon ya kani ka town committee
namar ba nadu usnam arja kha pra kha khandai ngimshim labu ikini ki town committee namar ba hadu menta ki dangdon tang kumbah nriu leni nyotuli ki town committee kataru 4 day ki bapaka ki dangdai tang kita ki ad hoc town committee te yakini ka bentasa ngin habban re-examine na kalyang ka executive committee na kamta ban penbha hakabaide kani ka town committee le singi dangdan tang kanong stoin town committee kanong po mairang maukerwat umsning bat sekiwei pat te hakabaide ba kani nadu menshim snam namar ba ngimyo ru ya ka financial assistant na ka sarkar state government namar takadaw ngimla ban pentulun syakmat ya kani ka way ka head te henry na kalyang jungi nga bu ka assurance bangin yai bodien ban treshtom na kamta ban thau kilat kanti kumno ban penwandur biang ya kani ka town committee te hakabaide pat ba ka jingkeli ka jongi ki ketiki staff hangtai hapo nongston kumbalong hapo ka head hakani ka head kepala pau ki don kumba haki branches ki don kumba life huengut ki staff hangtai hapo nongston branch bat ngakwa an pensngo hani ka yeng ba kum balong menta ka function jong kini ki branches office ki ba ki don ka council hanong po hamokerwat bat hanong ston kadai betang na kamta ban lum ye ki professional tax te namar takadaw kiwe ki activities le sing impat la ban le te namar ka jingduna palat ka manpower bat nakani kalyang ka isi nakalyang ka jungi ngin yale kat bala hakabide bat ban wanra ik policy ka bakham janai le se ban penyari ka tanat terekam hakini ki branch office jong ka council ki ban laiteli te hakabide bat ka jing pensngo jong i bat Charles Marngar balong MDC nangthin na po mohati habide ni ka ju hi ka head ila pensngo ba kamdan kani ka provision namta ka pension jong ki MDC sa kani kamdai shu ka subject ka bathmai man usnem kala ladon ka issue habide ba kani ka benta te nakalyang ka jungi ngi klembu shu ya kani ka budget le kam mang shu ya ka pension jung ki MDC namar ba house nem baladep ru ngilamang henry ngimshim layo apat ya ka grant na ka state government namar takadaw ya menta ka kenti hauni usnem ngi klemmang ya ka bide ka pension jung ki MDC habedi ba ka arts and culture pat habedi ba ka arts and culture belawan ra ya kani ka court motion jingi shimenta di ba iwe MDC nang tinapo nompo ba rani ngasu benong ba hot kani ka arts and culture kumbadon menta kat kumba reflect kani ka budget ngi ai ya kani ka financial assistant ya ka arts and culture ya baru ki MDC te ka bolong laipo hajar marwe UMDC te bat kumju ya ka youth affairs ngi ai arpo hajar marwe UMDC te namanta kani ka arts and culture sa kumbangi la pensngo mene ha ka budget speech ngi fokus bahan kalyang ka isi khamtam ban pen baha bat ban penne pensa ban pen paunam ban pen pau perthairu ya ka jingrus pa jong kani ka culture ka jungi ka riti dastur jungi lingba kani ka grant in aid ka bangi dang shio na kani ka sarkar pedeng te kita kide ki jing pensyai ki jongasa habai dei bat kani ka court motion bat ngakerpat ru iki member i ba fantin lakadong i member ba move ya kani ka court motion ba in withdraw ya kani ka court motion kubleshibun Chairman Madam Murom nga withdraw ya kani motion Adin bau move your court motion la withdraw your court motion. Motion move is that the sum not exceeding 26,80,92,910 on the grant number 1 be granted to the Deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the head General Administration Department. Kaying kapadiang ka motion. So the motion has been adopted. And an amount of not exceeding 26,80,92,910 on the grant number 1 has been granted to the Deputy CM. Swabangin move grant number 2, namar kapor ka baling kot, na karpat yaki nuisim tabaro, bakin kamlong specific, tang iki important points. Beraka juga por nakalyang IM in charge concern, ni nakalyang Deputy CM, bantu reply tang ki 2 point, ki baris nakalyang ki
haka discussion. Ban penungkot kat pula ban ayah ke jawab kelum. Deputy CM, please move grant number 2. Mr. Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, I beg to move that a sum not exceeding 54,47,720 under grant number 2 be granted to the Deputy CM to defray the charges which will come into course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the head law department. Motion move is that a sum not exceeding 54,47,720 on the grant number 2 be granted to Deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the head law department. This motion is now placed before the House. There is one court motion to be moved by Mr. Gabriel Walang MDC. So please move your court motions. Mr. Chairman, sir, I beg not to move. Namar bau mubarak klam move shu yaka court motion. Motion move is that the sum not exceeding 54,47,720 on the grant number 2 be granted to the Deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the head law department. Kayi ngapriang motion. So the motion has been adopted and an amount of not exceeding 54,47,720 on the grant number 2 has been granted to the member in charge. Now I request Deputy CM, please move your grant number 3. Mr. Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, I beg to move that a sum not exceeding 6,88,81,430 under grant number 3 be granted to the Deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the head revenue, budget and finance department. Motion move is that a sum not exceeding 6,88,81,430 on the grant number 3 be granted to the Deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the head revenue, budget and finance department. The motion is now placed before the House. There are 6 court motions to be moved by Mr. Elbla, Mr. C. Marngar, Mr. G. Walang, Mr. C. Sochang, Mrs. G. M. Kharpuri, and Mr. R.V. Lingdo. MDC, so one of you may please move your court motion. Mr. Chairman, sir, I beg to move that the total provision of rupees 6 crore 88 lakh 81 6 crore 88 lakh 81,430 on the grant worth 3 revenue, budget and finance department be reduced to rupees 1. That is the total amount of the whole grant to stand reduced to 1 to raise a discussion on the policy of the executive committee and the working of the department. The court motion is now placed before the House. The member will please initiate the discussion. Mr. Chairman, sir, awara ini ka court motion na awde ini grant number 3 number ba kani dei ka kabrang da ka de jilmu ka bade ka jilmi baga kampisa tengah juga council ba hachwa yang bangan perpa ko to ni ki bentag ba amro kado ni por nga perpa ko jing so ko yak net Mr. Chairman, sir, ba ngai ka nagyang jong ki press bagi media ki laboikat ini ka ban penmi ini ka budget jadi ka sistem ka pemerintah ti balai ka long nin bar ngilapuli ya tu ka konten jo tu ka press report ka ong ba kim simla ai ka copy jo tu ka budget speak jong deputy jong ka council ka ba
lapuli dari Deputy CM. Tidak ka long kumni ka long ka ilong biet ya ka council ba ka long cabrom ka jieng ila pelut kan ni na yang lawan ka yang ka isi batnya kelingi tei berkemui ki ila phet budget banyo ban pentlun saja dari cintikam juga council dari habangi ikut kubur kan long lesi dalam brom secaman sekali ilong kamkai kan ka insong jongi te balai ka long ni aku aban yo ji percaya liang te isi te ka kamsunat berada ni ikut kubur ba ki kin boykot yang ni ka nomor laban non ki session ki ba kerpang berkama ka de gani ka budget session nomor lamda nyal ba ni budget session ni custom ban pentron di babun ki bentah juga council di Brockway di tailong ji pau hadi ke por Mr. Chairman tengaru unum da simbuan ki bentah ba hadin ka gram ni por tenrei kendiat abang apa ni ka kini ka kawai ka grand kini ka bentah juga ni ka F abang apa ini ka gratuities relief for victim of natural calamities te hoi dang men nen ngi yi ka dang de jinja ko kita thai no kliu mai dang mak lak tai bun long yi te nei ba pet ki ba mar kum ba long meneng long ba ki pa ba ka du nu jinga ki mau ki MDC barang ba phai ni ka ching mang pisa na liang ka council apa de ni ka benta ka dang duna barat sia te amar jilong ka hot nyim dak milti di ki jinjian barba dei na jilong ka bariang nyimla banlan te dei da na ka council da jimang ti hatu nlong mo bar kampen ti ni ka jinang jimang pisa ni ka benta but susu bagi phai ni ka water resource kani department ke bamut namta juga belamang hadu South Nyolak April Jasos Pak Ndai Po tiga ni ka water resource badai namar habangi pet ki kemudian di department juga government department water resource ki ai ki jingrap khamtam ni le namta ki norep abubuan ki beta khamtam ni ban ki bun ki lengkah jakarap juga norep ki ba kajing pertai jing kedua mentah mo iyo ban senai ki mando irrigation ba kumta ter kenang bar ketiun mar ku tip syai ba ka kam ke ba kongsan jong ki briu jongi ke kabun ka ki nongrem te hatu nang ni ka bentah la nem ban manglem siki norep ki jongi lemang ni ka department kum balong lem ka ki department juga government ti itai long jing kapau ni por long mene ke dong ni ka bangi phai ni ka dong bar refund ni ke remission of security deposit but haba dei kini ke mar kum makalong ke babuan ki ni ki deposit ki ba esi kamtam ni ka kidon ki kontraktor jungi ki batrei ki kami baai ya kontrol ya jungi kita bathep ya security set ndai kita bala apply ni don kiba 4 Melayu amtala kat tulis nam tengah kepar kisi bagan pet hoy dem na i don kiba kami ada sabaret ni bubun di kibaret awak ki kontraktor ki song ba song jungi baret ni dari dem na sabaret ki long jing mentoy ki te komta nga kepar kisi pen pelem ban yo ban phano ni ki security set jungi kontraktor jungi te kini long ki jing Abang ni por kemang masa semasa yo ban akan dia abang ipai ni kan bar kadika lakin sampai ka budget ti skop ban kedo kendian bar ba don ko win ki ni ki jingmang plai ni budget kawai na kita ki jingmang amar di panjibet masa semasa ko ban pau ni por ba kani udai no wi bentak ba kamtam magatiu ya ka ki kamtam ki bongin ka traditional mo te kani ka kawin ni ta ka
ba lamang pisa nomor hani ka conservation of promotion of traditional culture haksem ladep lamang 8 crore andai menta kena po jadi tilong cepat markadi po budget master dalam promotion marba sepatol da kami kecong yem percaya marba macam 8 crore dari menta klem mangsu ti tai long jipen saya kendian te to marba long kadi po budget baka yu sim jipen 50 master ni jo sebab kendian te itai long jing pau ni por but tiap ada ini ka professional tax kembali 8 pau ni mana lakukan po general discussion di member beron po nosken ba ibabun ki ini ki kam ba kita ni ki buat ki kam tam ki buat ki business ba kile ini ki lat ini ka professional tax ti kan bahaba ka isi kan budin bandio ban lumini professional tax ha buat ki bentar ba danglik bong mo kenapa lo ka jiktiu ka council di ini long cepat jangan macam saya wadi ni ka Grant number 3 kupai sibune. Kupai sibu Mr. Chairman sir. Kumanchu kasane kane ka kat motion grant number 3 na kaliang ka jongaru masukwa tangban pinyi katukan ni kendiat ni. Te habede bat kane ka subhead F kabala akren ni member na po mau plang mentan kani graduation relief for victims of natural calamities kani labu arhusan lang ti ngasukwa kandiat hang ni ba nakaliang ka jong ka isi mo namar ba habede bikini ki natural calamities ngimla abantip mo kan jalano kawan kini minig jingja ki bateng teng ki basulong kansan ti kumngi ginomik maru teng teng ki bangila jumat tengah kwa bah kani ka por ba nakaliang ka isi ru haba kaaye kani ka grant jong ni ka na bentang ni ki natural calamities ru tis ngobha bande pej benya na teng teng ai ba ka kam ai ru kam long shisha ka barinti don ka por ka ba nakaliang ka jonga kum ka member ru hadu mentaro ki don ki bon ki jingja ba hadu mentaro ngampat la banong banyo ya kata ka ban ai ta ka grant ina bentai ki brio ki jong po constituency tengangit ba nang ni syakmat ru ba nakaliang ka jong ka isi bakan dapat banyak bah bakam le numle siliang khmat le se ko mangili badan nakaliang yate la shay don kanu ka jingja te ngathrai banginda de bangi apply kini ki grant ru nginum yo tengah kerpa de ka isi ru bakam de ban le siliang khmat ba hre ba pet ru ba ki jingja ki balong hakinu kedur ba teng teng le se banga jui nakapor lang bonsen ba haba ki release kini ki grant teng teng ai ba la shuai long klem da pet benya bahai ke ka amount don kapor ba WMDC yo ka balong ka baduna WMDC teng teng yo ka ba long lese ka ba khampalat pot tenganget ba in future bas ngob hanga kerpa dia ka isihi ba kan da pet benya bat amde ban le shileng khmat yanu te sakawai da hang ni ngasukwa ban kedo hang ni habe de nakani ka subhead B pay and allowance for of establishment teng ni ngam da suthu bahang ni fisherman cum feeder ki don ru sangut mo ti gani tengah suthu I bakan de department jong ka fishery te ngam tip ba kini ki staff ki dang function ni kim function ti new field worker ru ko jokapor nang ta ni river guard ru jokapor namar hang ni la don ru saw ni fisherman cum feeder ru sawngut te ngasukwa banyo ka jing penshai na kaliang ka jong ka isi na iem in charge ba in item ka clarification ni kubli shibon Mr. Prongayeng ban kershane cut motion ya kene ka grant number 3 belawan ra ada I leader of jong opposition ngasukwa ban late ya ka subhead H Mines and Minerals Wing. Tengah kuat bantip jing syai na ka isi ka ka kam ba kane ka wing ka le. Mines and Minerals namar ba ngamtip ka isi ka SIP committee ka don bantahan ha kane ban pet ya ka mining ya ki minerals. Namar ngapet ka jing penmang pisang ni kelalong hadu saupuai lak tam. Ngam don jing persyai lada kane ka department kane ka wing ka trikam Henry ladang ong kim trikam kumbala keren mene EM in charge ya ka labor iong ba ngiduna manpower
Tengam tip superintendent ide ibaladon kano ke degree ke bede bat ke mining kini ki inspector ngi ki don kumbahdo laingot ki don em ke degree ke bede bat ke mining lane ka don em ke isi bakale kano ke mining hang ne hapo ka jingpet jingkmi jong ke dis council nambar nga ki staff hang ne ki ladon we sao san rio nyo hado nyo prangot abat kini ki field staff ngi ke makidon tengam tip kane ka department ka danglong functional ne kamlong functional Mr. Chairman sir malada kamlong functional let's say ngila aban mo bania penbet no by kini ngila aban pendan kam no yaki meaningfully bakin wanra ka contribution siapa ka dis council kumbala keren we ne ki emne ha ka jingjubab badai bat ka labor license EM badai MDC nang tay na mulai ibat tay borlang patau bayong kadon ka shortage of manpower let's say ngila ban pej ban pej benia ban pendan kam ya ka manpower ka balong unutilized lani underutilized namanta kiwe ki department pat ki bedon kam su ki manpower te kane nga kwa jing shai Mr. Chairman sir na deputy CM hato kane ka mines and mineral wings kadang long functional ne lada kam long functional balai pendan kam no ya kini ki staff ya kini ki weki nong trei nama taban pendan kam sukiwe pat ki department ki bakongsat ngaso tang itahi point mga kwa aban race Mr. Chairman sir pang kersane ki points ki belon ra kini ki member sa khamat jangaru tang dei ne publish Mr. Chairman sir ngaru suman kersan ya kene ka cut motion kubangalale ka discussion mane akwa hi ba u deputy CM un penshailam hak to ka jingai jingmut jonga ban thiet no da ka jaka ban long do ka pung do kha ha ka jaka ban thiet ban tei tang ki building so you have name but habang apet ki don ki fishery supervisor but nang ta ki kitugin ki staff of fishery ki bon te nak ta ka daw nga sa sngoba hangni kadai ka wakan penta ban ka revenue komod ba ngidon kam baka district council kan generate income tenga kwa man tip hang ne pengi kono ka way ka professional tax ane ka professional tax kwa ban kelilam na ka council ki kilat linti pilashim ban nang kampan bon susyo ba ka ju ka por pila perkhat na ban le computerized no ya kene ka professional tax nangta habang ipej ane water and mineral resources development wing ngasoban panjik shailem khendian ya kar kontri kam jong kane ka department but hakino ki banta by tekam te tang kita I chairman sir ko abana bu gini jingli bless you Mr. Chairman sir ngar ngawa kesani kini ka cut motion grand number 3 nakaliang jonga nga sukwa ban yo jing shai ha bi gade bat ka jing thiet ya ka khndo hang thia po mokrat na ka ban ta ka council ban te ka yeng jo ka council namar ya kani ka banta aklam i hang no ka bi gade bat kan di ka jet dan mar kata nga subonong ba nakaliang jong ka isikan ban shai lakla don em kata ka jing thiet ya kata ka jaka but hakonukurkom lehet bat lapnyaj bat kalayaj bait nam namar ba kadon ka jingkran wan pli bu maunong rim jong siam barim ba sela bawang bakala don ka jing siu jong kapisa sya ba no lipstar lundo kabalong life hulak tingka re nakaliang jong ba no lipstar wong ba klampa di padiang ta kapisa teng kwa banyo jing shai habi ada ibat kan ke benta te nomor kata sanga su kerpat ada kaliang jong ke isikan pensyalem lor kene ke benta ru deh Master Sherman sir ngekersan ni kini kot motion belawan ra dari MDC ba bla nama plang ba da musim ke basnukia yang kini ke por ban ya thu api gom ke yeng bakadon ke jingjia hang te hanong tliu menhin ke sngi ke eryong ke bejur bat ke jingdu kalong ke bakrau ke palat ke saupo ke yeng dengan kwa banyo jingshai
bahalor kini ke benta ngakaliang ke department kila ANM banyarap kerki lem yakini ke yeng ke baman yakini ke jingjia ke bas ngosi. Mr. Chairman, sir, nakaliang jongaru Krishan, yakini ke kat motion wan ra do LO jongi. Ti kedon gawi ke bentang ni. Hagabide ba kalan lan sorbe ngala keren menen kendian mancis. Ngakwa bantip kendian ki ai ke kam ke ba hakmat ke ba kini ke lan sorbe ke jongi hang ni ki kam jongka. Ngakwa banyo jing sai kendian nomor ngi hang ni ke total amount ladangi pej but field staff but ke establishment ba kelapoi ke ba kendai paulak dia. Ti ngakwa hi bantip ki ai ki kam ki ba khmat jong ni ka lan sorbe ke jong yang ni ki kam ki ba kale na ni ka lan sorbe bleshubun to nakaliang ka executive committee. I could place the part, Mr. Chairman, sir. Hakabaidi bakani ka grant number 3 kumla move the member nang tay na po mau plang iba lam plang bla. I could play kerpang root nam tay Congress Kapuri ba Ronnie Lingdo ba Gabriel ba Carnes ba Batskem ba Charles kibalaya support ya kani ka cut motion. Hakabaidi bakani ka jingpen snow ke jong I ba lamprang blak langi pai shikani ka budget book ka page ka ba R4R I kren shapang kani ka way ka head kani ka relief for victims of natural calamities te hoitsa haus nam bala la nakaliang jong ka isi kilabu arpusan la but namar ba hakani bla dep khlimla penlut ya kani bisa te nakaliang jungi ngila bu biang arpusan te hakabaide bakani ka head sa nakaliang jungi ka isi ngila perkhat se banyo banyarap namta tu ki longyeng ki bai kendu ki jingja ki basusngi hakabaide bat ka jingsha rongno ka yeng kal air ka jingsha pendu kumta teter te baide ba kita nakaliang kani ka head ngila bu ka provision ngiklam pendu no ikani ringi suthu ba kipai ba jungi lada kim yo shibun se ke jingirap kumbala ban ai ka state government henry nginla mengi ban ai ka tukat ni te hakabaide bat kani ka water resources kumbala pen snow de I member haba phai ka pitch laipo namar ba kidan kini ki staff hakabaide kini ki fisheries kini kitai te nakaliang jong kani ka water resources kumla ajing mut de I member te nakaliang jongi nginile kat bala ban wanra de ki policy ki bathmai ringkat ki jing trelang jong IM in charge ban dan ka review meeting habaide kani ka jing pentrekam nakani ka head te ka babun hi ka de be ka jing siu ya ka tulop sa nakani ka head te hakabaide bat kani ka refund namta ka security deposit kumbalong mentang labu ikani ka projection expenditure kabalong arpusan lak namar bun bahasa ki contractor ki bladep siu ki security kabalong arpercent namta kinunu ki jingtre construction ki ba yo ekawa order na ka district council te ka late hakani ka head but namar bangi suthu ba ki bun but kan kot kumba arpusan lak tang ban siu ki security jong kini ki contractor kani kadai ban pelait ye kita ki ye ki pisa ki baidai ki security deposit te baidai ba kajing ai jingmut jong I MDC nang thina po mo plang ru ha baidai ka jing duna palat kayo khajna nakaliang ha baidai ba kajing promote ye ka traditional cultural kani ru kadai ka we na ka head ha ka usnam balala kuma phila pensmo matat wada kamdai na ka grant katu kala don hadu arkror namar ba ya katu hakatu kasnam namar balala ban bu ya ka budget expenditure kumba arkror nakadau ka jingyo ya ka share ka bakhambun hausnam balala
namar ngiyo kumba nyo pu wei kror tam tang na ka shares jong mineral house nam arjar khat nyo khat pra namar takadaw lala ban bu ya katu henry kumba long menta pat namar ba ngidang shudap ban long ye kene election MDC ban akalyang ka state government ling ba ka DCA department kalapha ingi de ka city kum ka jing pentip ba what ye kene ka share ka bangi dei ban yo na ka major but minor minerals jong news nam khat khandai arpho kan syak khati no kumba prakror nam ta ka jinglut hak election namar takadaw kala penjenjar ngi ban bu biang ye katu ka expenditure namar yo kaduna palat kapisa te hakabaidei bat kajing ajingmut jong i congress kharpuri kan nakalyang jong iru ila pensngau ba hakabaidei ba kanika head kaban siu yaki jingja yaki longyeng ki baija ki jingja syak penjulor hakamariang namenta uni usnam ru ngibu arsan lang bat nakalyang jungi ngi kwa ban assurance ani ka yeng baka isi kan yo ban pediang yakinu ki application naki concern MDC kiba nakitu kishnong kiba syakta kum kini kijingja kenang ban nakalyang UCM nla ban pelaj yakani kajingyarap te hakabaidei bat habaidei bat kajing ajingmut jung iba Roni Lingdo yakani ka mines and mineral wing kabadan hakani ka subhead kabadan kajinglut projection kumba saupwei lak sanpuar hajar ruspa kani ka David tang na kamta ka jingsiu ya katulop jong kini ki nongtre kumbala pen haka page kani ba khamshadin but kani baro kumbala ajingmut da member ba let's say kadon ka jingduna staff duna manpower haka labor department dan nakalyang jungi kwa ban pensyai hani kapori member baka biang palak kajing ajimut henry yamenta kani ka mines and mineral wing yakini ki staff but superintendent la pendenkam no dakalan department namta ka survey but ka spot inspection te hakabaidei bak kata habaidei bak kani jinglut nakani mines and mineral te habaidei bak kajing ajimut jong iba Gabriel Walang MDC nang tinapo Nongstoin nakamenta kanika jing thiet not nakajaka let's say council bandan kini kipung dokha henry ngakwa ban pensngo ni kapor baka district council kadan yela ka jong ka jaka kadan ru ka pung dokha hang tipo lailat te yakani let's say ka isi kan sa relook but kan sa examine but kan sa court yaka review meeting habai ni department nakamentaban yo yaka update na ka status kumno kalong menta namangim tip la dadang don dok khanem don te yakani ru le singin la ban shim kum ka wei nakajing ajing mut ka ba bahatam namta ban generate revenue lingba ka jingri yaki dok kha te habai ba kajing ajing mut jong i ba kanes ngampat yo abedi ka jing pan jing tip jung i hak abedi ka jing thiet khndo ka council hamo karwat le se kumbala pensngau ba na ka council kum ka jing tip jung i la dep ban ai ban seru wat ikapisa shei ba no lip lingdo henry na kalyang jonga ngam dan ka information ka babiang se ngam kwa ban pensngau hane namar ba yo ka mislead ya ka house ya kanil singin ai da ka details ka babiang ye member te hakabaidei bat kajing pensngau i ba scam belong MDC nang thinapo mairang kajing ja apo nong tliu ya kaniru let's say ki MDC ki badai hakatu ka area kin la ban kendu UCM ban ai da kajing tho nam ta ban yo ekani kajing rap henry ya kani kajing rap la ban ai tang hadin bala dep ban pas ya kani budget te hakabaidei bat i jing ajimut jing ba Charles Marngar MDC nang thin mau hati habaidei kani ke land survey kani la siu ya ketulop jongki nong trai baro badan hakani department nakamta kajing late site inspection namta kajing late ban tho ban wo ekijaka kiba kinunu ki try khndo ki bakwa ban bu ekalan record apo district council nakalyang kani ke department but nakalyang kani ki officers but ki staff kin yo ban le ekata kakam te kata di ka jing pensyai ke jonga sa nakamta kanika baidei ba got motion number 3 te hakabaidei bat ka computerization
habede ka professional tax nga kerpat in charge IT let's say ban in I ka jing pensyai habede ka computerization ya ka professional tax. Chairman sir, I kublai mover jong kakat motion. Ngasoban I kublai ri ba Gabriel walang ibala move ya kani kakat motion halor ka computerization and taxation but ke hilat kilenti. Ngidang don ha kilenti ban process ban computerize ban clan chu kam tam ya IT department. Kenang mengin la ban le online ik tax payment ki jing siu tax. Kenang ban pensuk ru ikinong siu ling ba online. Ngisngu don kam shisha banwan ra ek revenue. Hendrai ngidon shortage haki staff. Hendrai ban employ bun ki staff ni kinong tray ngidon kam ke financial position ke babiang. Ya ke babentahi ke financial position kadang duna pelat. Ngai assurance ya ke yeng hibrok away. Bingin wat ikilat kilenti ki babha. Ban collect kambha ya ke revenue ha ke bayadai bakani ke department ke shibun. Mr. Chairman sir, nga kerpat mover jong kani ka cut motion grant number 3 ba in withdraw kani ka motion. Chairman sir, nga kwa sak away ka jingkali kan long no ban pensyai kendiat halor ka lumding jri police station. Halor joka professional tax jong kalum dingri police station. Ya ka taxi dedak nepok ke head office jong superintendent of police ling ba ka database management system ke jongki. Nga kerpat biang member dago buram se ban withdraw kani ka cut motion. May I know the mind from the mover? Chairman sir, te hoji deputy CM baga recommendation jong CM ida berpercaya tu ni ki penthani akaba kalian suka punya jibsai mo Indonesia makanya benar mar akadika belum juga ia pas budget apa ini kan boycott jong itu ki media bagi pop ka budget ko yo jibsai tangtak dia. Mr. Chairman sir, nga kerpat benam semua member la klet ben note down na kaliang jong ka jing boycott se ka jong ki media ya ka budget speech kadai tang namar ba si naki jing bakala jong ki staff jong ka council bagi mla ban penbiang ka budget speech ki hakatu ka sngi te ka ngi la regret ya kani ka inconvenience but ngi don meeting but kiru ngi la pensngoi ka jing duna ka jungi but ngila kerpat ke jing trelang ke jong kiru na nishkmat but ka council but kum kini ke jing ja kenem ja shu na nishkmat. Di Mr. Semasan hadir berpercaya deputy CM tene ho ya ka jibsai tak la asai pa house tene ke ba si pa kalong ba kender kedon ke jing ya keno iwe mo ma ka pau no ba preso ba de nang daw jong chairman Tentang mo tini to kung bolongi siya matang ni cepat nomor syu te tong la sai ta tenga start withdraw ni ka court motion ja Namar ba ya ka court motion la withdraw. Motion move is that the sum not exceeding 6,88,81,430 on the grant number 3 be granted to the deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the admission of the head revenue, budget and finance department. Kayong kapriang yung motion? So the motion has been adopted and an amount of not exceeding 6,88,81,430 under grant number 3 has been granted to the deputy CM. Now, deputy CM, please move grant number 4. Mr. Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, I beg to move that a sum not exceeding 7,80,48,930 under grant number 4 be granted to the Deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the head Forest Administration Department. Motion move is that the sum not exceeding 7,80,48,930 on the grant number 4 be granted to the Deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the admission of the head Forest Administration Department. The motion is
now placed before the House. There are 7 court motions to be moved by Mr. Elbla, Mr. C. Marngar, Mr. B. Rani, Mr. G. Walang, Mr. B. Pongrup, Mrs. G. M. Kharpuri, Mr. R. V. Lingdo, MDCs. So one of you please move your court motion. Mr. Chairman, sir, I beg not to move the cut motion under grant number 4. Namar Bakla move your court motion. Motion move is that the sum not exceeding 7,80,48,930 on the grant number 4 be granted to the Deputy CM to defray the charges will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for admission of the head forest admission department. Motion. So the motion has been adopted and an amount of not exceeding 7,80,48,930 of the grant number 4 has been granted to the Deputy CM. Now, Deputy CM, please move grant number 5. Mr. Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, I beg to move that a sum not exceeding 4,24,820 under grant number 5 be granted to the Deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the head Administration of Justice and Judicial Department. Motion move is that a sum not exceeding 4,24,820 on the grant number 5 be granted to the Deputy CM to defray the charges will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the admission of the head Administration of Justice and Judicial Department. The motion is now placed before the House. There are 4 court motions to be moved by Mr. Elbla, Mr. C. Marngar, Mr. G. Walang, and Mrs. G. M. Kharpuri, MDC. So one of you please move your court motion. Mr. Chairman, sir, I beg to move that the total provision of rupees 4,24,820 under grant number 5, Administration of Justice and Judicial Department be reduced to rupees 1. That is the total amount of the whole grant do stand reduced to rupee 1 to raise a discussion on the policy of the Executive Committee and the working of the department. The court motion is now placed before the House. The mover will please initiate the discussion. Mr. Chairman, sir, I kublay kaba ngayo ni kalat kabangan shimtay kanika cut motion jongka grant number 5 ay baka Administration of Justice and Judicial Department. The I kublay ro sa sisen ya I CM but ya Deputy CM balawan ra ya kanika budget jong arajar kat khandai arpo. Yang ni mday banga persaya ka budget nre kadai ka banga shukwa banya discuss ba pini katukan ni ki ba long kongsan hang ni ka ba kumno ka ba incumbent bha shu ikani ka department te ko mangitip ba ka ni ka Department Administration of Justice and Judicial Department ka long kaway ka department ka ba kongsan bha mo na banta ki ba but ka long ka department ka ba serve ka ba ay ka jing shakri na banta upay ba hi Tia, bat kumbangi kini kisngiru ki cases ki ladang kieu dang kieu. Tia ngai bar ki hajar teli ki cases kaba ki pajba ki file. Na keleng saudong kini ki district ki jongi, baro South Li ki district. Tia bat ting pat haba phai pat shaki cases pat ki bon ki basa pending ki cases ki snem Kidon ki cases ki basa pending, let's say hado ba utu, let's say utu ba file ka case ro, don ka por don shu apos la perthai indre ka case pada kadang yai beteng. Te kani ka peni ba ka don ka jing deko ha ka jing penya ya ka kam ka jam but ha ka ha ba de ban shime kini ki cases ne ban pen step ya kini ki cases. Let's say ki bon ki daw mo bong no, let's say ki daw ka de na ka jing pan ya ki adjournments na ki lawyers Nelese na ka jing penslam na ka department te kani ka wanra shisha ya ka bu jinge shisha ki pajba but kani khamtam long le se bon ki criminal cases ro ki bon ki civil cases te khamtam ma banga phai pat sha ki thain long kan long le ro ki bon ki ba ma sha ki jinge namar ba ki cases ki jong ki long ki pending na kapor sha kapor but
kakta shisha ya kayo kakot namar balay ba hap ki hap ban seo ya ka bay lawyer ki hap ban seo ki bay kali ki bay wan narong shadong kakta alut ya ki pai ba tengai ba nakaliang jong ke district court ru kumbang no kilas nang ban transfer ba ki cases sha kanika district council court Point of order, Mr. Chairman. Point of order. Katkum kanika rules, the rules number 30. Page number 30. Okay. To proceed. It shall not reflect upon the conduct of any judge, magistrate, or court of law having the jurisdiction in any part of India. Tengah suba ka rukom keren nakaliang jing member ban refer ya ka conduct jongki judge jongki lawyer jongki apa ka court ngasukam. Roll number. Mr. Chairman, sir, kandiat mo. Ang ni kamday ka ba? Naka page number 30. Huh? Page number 30. Roll number. 30. 71A. Huh? 71A. Okay, the rules. Rule number. Rule number 71A. 71. A. 71. 71A. Pagin persang pat naboit. Pardon, Mr. Chairman? Gin persang pat naboit. Haji di bat ki. Okay, so Mr. Chairman, actually imday ba kani ki kain rei ba shuko aban peni khandiat abay day bat kani ka bangan poi sha kapang. Te amar habangi phai ha kani ka budget. Ting yui hang ni baki don ha kani ka page 36 subhead A, pay and allowance of judicial officer, judge, additional judge are magistrate sao. Te hang ni ru nga kwa ban tip ba hang ni la tung kanungot iki magistrate ba hang ni la pa kapaw do makidon ru sao ngut ki magistrate te nga kwa bangan tip bangan yo ka clarification na ka isi ba kanungot ki magistrate ki don hang tai hapo ka ko jongi but sa kawai ru nga kwa banong hang ni banganay ka suggestion kandiat mo kung mangiladon la ki district baper ngoman ban speed up ikini ki matters ban speed up ikini ki cases te balay ba nakaliang ka jong ka isi ro perkhat no ba kumno bale se ngenya create no iki branches hakini ki district baper ban speed up ban wanra le se ban pensuk ya ki pajba khamtam na ki thain nong kendong ki ba haban wan shadu shani shapo shalong ba ki ma de ki jinge te tang kani ka we bang akwa ba kani ka bangan yo kani ka clarification na marhang ni ti magistrate don saw bang akwa ban tip ba kanungot ki magistrate ki don hapo ka district council court jongi kublishi bon Mr. Narunga Yeng ban Kershan ini cut motion bela move the MDC ne po announcement Mrs. GM Kharpuri. Nga point of order bonra member na po sarang so you have tamakadon ka jingong Mr. Chairman sir, justice delayed is justice denied. Mo tenga ngasngo hot ni claim ya question ya conduct jong ki judges nga so ka egi ba member I ong kalong ba teng ki cases kila slim than nim question ya ka functioning jong ki judges jong ki magistrate henry teng let's say namar haka partai menta ni tip shai tikna ba wat ki nong side ain ki don la ka jong ka lobby ban fleece ya ki petitioners ki appellants hadu ban dadap dakaram hadu nyumat ka kes patkut mo tengah sngo ni kum ki nong mi khmat ni hab ya pelot ya berhait ki bentah teto nga tharai nga shukwa ban tip na ki isi kat notally ki cases dang pending hapo kene ka court jongi this council court jongi but cases pila abanai ki belong criminal ne ki badai ki land dispute kumta terter
Te namar ba ngin la bantip kini cases have been going on lani kila iya kan posna mentah. Namar ngatip kadon kewe ka case Mr. Chairman sir kapal iya hado katsan kan rusna. Ijaka. Man balai hap siup bisa ki lawyer. Nalor balai akut danga job kini ka case piap siu kat ne man balai kat hap siup bisa. Tengah so bancuan ra a point of order habang ia discuss in klaim kata ya ka functioning jong judges ring yong balai bakisnap. Lesi ki isi kala ban ong ban speed up ki cases ban pen kroi ki case ba ki pai ba kini no ka justice te nga so tang ita I point but nga kwa man tip kat nongut ki standing council ladap thung na kene ki isi betmai la ne kat nongut ki dang don ki standing council ki barang rim la ne kene ki isi ka ladap thung thmai ne te nga so ini ide ibenta iba nomor khaddo khadwai habadon kano ka mo ka bang syai kes ka de ka court ka banai ka justice tang asno kum ka isi ngidon ka benta ka ba kongsan ban pej au pej ba unio ya ka justice kam koloi nomor kum banga ban mene par banga keren justice delayed is justice denied tang so tang ita bangan kwa ka jing pansyai na ka isi kublai shibot Mr. Chairman sir. Kapor kelapoi sau baji ngan trying extension sistem kanta mo nipon ni kali pengawas extension sistem kanta mo de sistem kanta nga try pisu thui ya ban rois kandiat namar ga kindon ro ki obviously reference dengan trying pesangkat ba step ini extension du sau sistem Mr. Chairman sir, ngaru ba Krishan ni convention ora di member berom po no skin. Tarun penjong ba hajum ba galong ya gidan kama ba pertanya ni ka judiciary jongi mar kamalong ba buon ma ki case kamdam ni ki para wong ki case bade jo ki khasi nagwewe ki court ki refer chani court jong council but kamalong mane di ula kadon na wi ka jinjbab jongi JTCM ba ong ba penyo ya kadika JTCM ka anticipatory bill te apa pai nagdang jong kumba ilakli member banyo discharge pagni magistrate marwa hatola penap na berat South League ni ki post magistrate na kamnun mar kumba ni also na padio kwa kajini pentikna ba hadu mentam pan thong ini ki magistrate te marwa sngobla don gi kodok interview ru ndai lami ki sole hadu mentai padai ka appointment kada ka jisha ni bodu yo bane bagai nama inyo jingsai te marwa kumalong ngitip chai bam ta wat ngi we kam na do ki khna school do ki khna puli ba kinu kam ki bagale don kam ban yan ba ki pidar ba ikut kamtam kai affidavit ba ki bat certificate idat certificate ter te kilabun kama ti kuntan kama pertanya tiga judiciary jongi mala angin dai bang bangi kentho bang benda ya ki judge ni ki lawyer dai angi yu ka GH ba ko bang nei ba pha ki case bubun ma ki don ki case bla ne report nem te kumta ini rojin paun dia jongam se cemasar kron ban pensuk lesi don ki khna ki ba don kam tangi ka balik affidavit ni kam balik bat certificate ki kumta ter kasimpor kala bang kata ya jing puli ne ki ko si ba dei ban len te bubun pe ki kilar mar bang mene la de hanun ka bentaru idar kam ban ya lamba pendapat itu kan te khanam kan log bastek ba te kam ka judicial jungi te dar kam na perthan ma tha lag di kam banang perthan ba ka jing ya control ka isi ba ke aki ba dei wan pe po kal yang ka judiciary tang di rong ji ajmu masa chemasa Tuan Kelengka, Mr. Komiti. Mr. Chairman sir, I kublai mover jong ni ka court motion jong ka gran kabasan melawan rak di Congress kepada ka administration of justice and judicial department I kublai ru namta iba Roni melayu bani shimenta
i ba lamprang blak. Te kabaidei bat kanika head sa. Hakabaidei bat kanika head kadon kajing peni hakanika budget book ya kajing penlut. Hakabaidei bat kajing seal tulop naduk ki judge ki additional judge bat ki magistrate bat ki registrar ki barok ki officers bat ki staff hangtai hapo ka court jong ka district council. Te nakaliang i MDC ba move ya kanika court motion ila kwa jing shai hakabaidei bat kanika jing peni hakanika page lai punyo jong ka nika budget book hakabaidei bat kanika jing don jong ki magistrate hadu sangut. Te nakaliang jong ka jing don jong ki magistrate sa hadu menta kanika post ka dei sau teli lai teli la don bat kaweru la dep ban penlong ya ka written examination bat ka interview ya ka wei ka post bat tang hadin ka tukat ni sa la don ba file case persya po ka Meghalaya High Court haka arpulai terik ubnai bespo arja khatpra ka case number WPC number 355/2018. Ba kani ka order kalapen lapen yap no ikani ka recruitment process jong ka council ya ka bamenta kadang sa thli ka wei ka post. Bat nakaliang ka isi sa ngin persyang kat bala ban penbait renti hakabaidei bat kajing conduct ikani ka exam hakini ki por ban wan. Namar ngi suthu sa kajing duna palat ki magistrate ka wanra ka jing duko trekam hakabaidei bat ki babun teli ki cases ki badai ki breu ki jungi. Te ngi suthu sai kata ka jing bat nakaliang ka jing ajing mut jong ki member habaki ries ikani ngiru nakaliang ka isi ngila sungukya hakabaidei bat kani ka kam. Te namar ba kani ka High Court order kala kedo shai ba ya ka recruitment rules hab ban penbha hab ban don nakani ka district council ya ka ba nginla ban conduct ya ka exam jong ki magistrate. Te kata sa di ka jubab kum ka jing pensyai na kamta i member. But hakabaidei ba ka jing keli jong i MDC nang tinapo melim hakabaidei bat kat nutuli ki pending cases. Te kum badan bat ngasa hangni ke information kadai ki pending cases ki baidei bat ka High Court bat ka Supreme Court persya bat ka District Council kalong Supreme Court persya ka District Council bat kiwe-kiwe ki parties ka badan hapo Supreme Court kalong nyo tuli ki badan hapo High Court pat ki don arpau tuli hapo High Court sa hakaliang ka District Council bat kiwe ki party kini ki cases ki belong pending henry jong ki riu pai ba sa ngimdan ka information do menta bat ya kani le singin shimkhya ya ka bangin wat bat ngin pan ya ki information kat nu tuli lane kat nu spa kat nu hajar tuli kita ki pending cases ki badan te kabaidei ba kajing pensngo nakaliang MDC na malim ya kajing don kam bandon yu standing council sa nakaliang kajongi habaidei ba kani ka kamru nakaliang ka isi kebelalong dangshen haka first isi meeting ningkong ngi shim ya karai banbu ikini ki special council ki standing council ki legal advisor bat kiwe sa ki baidei bat kaan namangi suthu sa man kasngi ngi ya tingkhu habaidei bat kaan lakalong nangi ki MDC bat kumju khamtam nakaliang ka office ke jungi haki department ki ba per haka baidei bat kani nakaliang ka jungi ngakwa ban pensngo ba special council de VGK Kenta standing council de BB Nazari standing council Baar de Ban Shantali Kriam legal advisor Haduk Menta de ba Erwin K Sutengah te kini di ki legal advisor bat ki standing council ki bangiyo ban penpau bat dangshen ru bat nakamta kendiat sanam ta ketuga jubab te kitu di jing jubab kajungi nakaliang ke isi ka bedai ba kanika head tenga kerpat i member se ban withdraw kanika court motion. Mr. Chairman, sir, tangkaway ka ba la asu ay ka suggestion nga klemyo ka jing pensay bang la nem la ban create ikini ki subordinate gates court support kini ki
district ki jongi ki bapher ban kampensuk ya ki pajba Nga kerpat member se jubab kelib yang ke. ban create ye ki subordinate district court Haman Laki district. Ya kata ka jing mut jing member kalong badan kam bat nakaliang jungi ka isi in sa shimkia ka ni bah ka next meeting le singin ra ka ni ka agenda. kuble shibun ti nakaliang ka jong withdraw ya kani ka cut motion. Namar ye ka court motion na withdraw. Motion move is that the sum not exceeding 4 crore 34 lakhs 820 on the grant number 5 be granted to the Deputy CM to defray the charges will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the mission of the head administration of justice and judicial department. Kayeng kapriang motion. So the motion has been adopted and the motion not exceeding 4 crore 24 lakh 820 of the grant number 5 has been granted to the Deputy CM. Now Deputy CM to please move grant number 6. Mr. Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, I beg to move that a sum not exceeding 4 crores 91 lakhs 40,790 under grant number 6 be granted to the Deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the head legislative department. Motion move is that a sum not exceeding 4 crore 91 lakh 40,790 on the grant number 6 be granted to the Deputy CM to defray the charges will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the admission of the head legislative department. The motion is now placed before the House. There are 2 court motions to be moved by Mr. Elbra and Mr. Jiwa Alang, MDC. So one of you please move your court motion. Mr. Chairman, sir, I beg not to move the grant number 6. Court motion. Beg not to move court motion. I beg not to move the court motion. Namar Bakla move your court motion. The motion move is that the sum not exceeding 4 crore 91 lakh 40,790 on the grant number 6 be granted to the Deputy CM to defray the charges will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the mission of the head legislative department. Kayong kapadiang motion? Namar Bakaying kapadiang. So the motion has been adopted and an amount of not exceeding 4 crore 91 lakh 40,790 on the grant number 6 has been granted to the Deputy CM. Now, Deputy CM, please move grant number 7. Mr. Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, I beg to move that a sum not exceeding 37 lakhs 6,510 under grant number 7 be granted to the Deputy CM to defray the charges, which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the head education department. Motion move is that a sum not exceeding 37 lakh 6,510 on the grant number 7 be granted to the Deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the admission of the head education department. The motion is now placed before the House. There are 4 court motions to be moved by Mr. C. Marngar, Mr. B. Pongrup, Mr. F.J. Lakadong, Mr. R.V. Lingdo, MDC. So one of you please move your court motion. Mr. Chairman, sir, I beg not to move the court motion. Thank you. Namar Baklam move your court motion. Motion move is that a sum not exceeding 37 lakh 6,510 on the grant number 7 be granted to the Deputy CM to defray the charges will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the admission of the head education department. Kaying kapadiang yung motion? Namar bagaying kapadiang. So the motion has been adopted and an amount of not exceeding 37 lakh 6,510 on the grant number 7 has been granted to the Deputy CM. Now Deputy CM, please move grant number 8. Mr. Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, I beg to move that a sum not exceeding 159 crores 2 lakhs 87,910 under grant number 8 be granted to the Deputy CM to defray the charges, which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020
for the administration of the head Civil Work and Development Department. Motion move is that a sum not exceeding 159 crore, 2,87,910 on the grant number 8 be granted to the Deputy CM to defray the charges will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the mission of the head Civil Work and Development Department. The motion is now placed before the House. There are 8 court motions to be moved by Mr. Elbla, Mr. C. Marngar, Mr. G. Walang, Mr. B. Pongrup, Mr. F. J. Lakadong, Mr. C. Sochang, Mrs. G. M. Kharpuri, and Mr. R. V. Lengdo, MDC. So one of you may please move your court motion. Mr. Chairman, sir, I beg to move that the total provision of 159 crores, 2,87,910 under grant number 8, Civil Works and Development Department, be reduced to rupees 1. That is, the total amount of the whole grant do stand reduced to rupees 1. To raise a discussion on the policy of the Executive Committee and the working of the department. The court motion is now placed before the House. The mover will please initiate the discussion. Mr. Chairman, sir, ngala pet yakane ka budget 2019-20 jong ka council nga shkwa khniat ka jing pensyai na I member in charge namar ba nga pet yakane ka budget ngam yo I ba kilapan kre ya ka outcome budget te kumta nga kwa ka jing pensyai ba hato ka isi ka thumun em bakan pen kre ya ka outcome budget balada kampen kre ru hato kamdei mo kapor baka council bat ka isi kan pen kre ya ka outcome budget khnang ba barok ka jing pelut jong ka council hakine ki civil works but development haki schedule area kalong ka basyet basai khnang ba kapisa kunum le no ai ha kidong kithan bahap ha ka schedule area kulishmo. Mr. Chairman, sir, hoi ladap ya keren hakini ki paladap ki jingya tai dengan syukwa ban biang hangnya cut motion markumba nga ong na marimat kaduna ka supervision kaduna ka accountability kabang I kumba ki scheme kila pendan kambak lang an syu ainuk saya pi Mr. Speaker, Mr. Chairman, sir, kabah katu ka providing street lighting hapo Malim constituency kimdon kita ki street lights. Kidon da ki street lights ki bala thau da ka national service social service jong ka new andre kita ki street light ki bala ai na po ka dis council ki ngaklami I hapo Malim constituency but na ka media habang nile RTI ru klaliwat ki ong bangiyo tangkibot. Di andre hapo provide street lighting. Kamot kita day bandadon kita ki light ki ban pensyai ya ki lentiyat hapo ki snong ki tau ndai mdon Mr. Speaker, sir, ki don ki balong kum ki tebelam la syute agi dingso da pilai ki ke snong hapo melen ke snong lengkin I don ita I street light I balong kum ki tebelam ita uta usketri snong ute au ding soklong dan ndai kapisa ka balapan mang ngai ka balapoi hadu kumba imat dengan bakla mga kumbal life nyolak ban pel I street light hapo Malim constituency. Dengan sngo Mr. Chairman, sir, ni habdon ke supervision ke bakhambiang ke accountability hoi nga sngo tu mene haba ya keren bat I deputy CM in charge finance. Yong ba haba kali ya kata ke PA system iwat jingtip na ki officer la certify hi MDC. Dengan sngo kamdai ke babiang haba ka don ke engineering wing the shaban pasi ki bill ki officer ki dei benda penhun ban satisfy yelade wa ki kam la pentrai kat kum ke estimate ke bala sanction ar lai punyo lak Mr. Chairman, sir ke dei pisa ke bala bonba handai ke basnusi kalong kum ka PA system ke mangong mene haba kran ha ka budget discussion ke PA system nyotli ki dong hapo mo penti kat kum ka RTI bangi file kalong completed payment paid in full
dang yo jing tip udang phone uwei urang ba dong wang ba ding wan tia mentah ba ketika PA system. Ha? Dia kemud dadai bam don ke RTI, dadai bengi monra apa house, kemud keto ke pisah kembah sanlak tam lapan serwakai. Dia ngaso ngan kerpat ya kene ke isi ke badang temai ban simkia ba ki jing mentoi ki skim ke bangi ai syaki pai ba kin dadai sisya kita ki skim umdai itibelam banong ide street light. Mo de ka PA system kumbala ai syaki shinong klemdan. Dia ngaso kalong ke ke ba penserwakai ya kapisa bat kalalong ko ba syukur ya kipat ba tangban mentoi menore te ngasngau ngakwa ba kani ka isi kan light certify biang ya kita ki street light ki bala install balada klem install ngatrai ladai ba katuko pisa ban pak refund biang nomor kadai ka pisa jong upai ba mla ban chupan dan kam bakla kumto kaba kumba lada makala mengade arpunyolak ne life nyolak tang kenum baklai ke arpunyolak ba penai kita ke street lighting hapo Meliam constituency tang karpat yu deputy CM banbu ka kenja inquiry ne investigation ban let kat kom ka ngatrai kandon ke MB lane kanono ka completion certificate ban page hakino kishnong la install kita ke street light balada kimdan ngatrai ka isi kedai ban pak refund tu ka pisa bangila ban ai biang tagi street light syaki pai ba ngaso tang ita Mr Chairman sir ban page bakane ka functioning jong kane ke department kan khamlong ka ba parking no ban pantri ke skip mun be ban chule kai ya ka pisa jong upai ba tang ita Mr Chairman sir nga support ya kane cut motion Pelawan Ra dai member Badan Buram kublesi bu Mr Chairman sir banshu kasane kane ka cut motion kendiar nga syukwa ban yo tang jin penchai ndiat mong ni habaya dei bat kani ka grant number 8 subhead D kani ka ba construction of office buildings tiang ni la mang labu shi crore khandai pusau lang prahajar shi spalai pho ti ngakwa ban tip khandiat hang ni ba ong construction of office building dengan kuat bantip kini construction of office building ke di bentar ke executive ne bentar ke legislative leadership board. Chairman Badan Buram, nga support ya kadika kat motion bon ra dai member jungi. Te nga syukwa ban stress ndiat bayade bakani ka special assistant of central plan schemes. Kumbai mga mentah ni te dapat ya ka amount telai hun. Lapoi sudah ke prapun reu kror nrei ngakwa bancu advice ya ka isi momenta baswa bapinya alot ya kanu kakam maka ke dei baka bisa jung pai ba piri banya dan ka team ka bajanai ki engineering ke babiang ki surveyor ki babiang namar kumbang alap mga kadon kawe ka special assistance of central plan scheme kabla poi di kror constituency jungi kaba ya kata kasurok bamudon pelaj kali mendaka klampoi shino paka pis kasurok kalakut kasurok kabri banyai kali menta kilakot kibri dakan nano road ma balai tangkan nano but broch kata bajuyat sok kibrio menta kibri kim nang subanyat namar kelas niulut but kala feel laki-laka te ngakerpat ba ya ka isi batmai ba ngimdei bensyua hun tang bayadei si tim insya Allah kormar ya kapisa ka bamdei hok jongi ndai kadei jong pai ba ndai de berpikir ba bat banda survey ba shwa ban alot ya kanu kakam kablai sibut Mr Chairman sir nakaliang jong aru nga support nga Krishan ni kini ka kat motion tingadon kawai ka ngalak krenteng kini ka kini kisngi pok yung Berkata kepada ibat ke skim nak mentaban kiri ke fencing hantai umat arpusan lak ngelawat jingtip ban ngelak keren yo project engineer nakaliang jong ong ba dan jingtip iye tenrei hablawat ngelak li pandai ong kepisah kan kepisah kam dan syu ngamtip mano balak pelai ini kepisah kat bakal fencing hantai lapan tri ka bang layo report imat ke jenglut kalong tangkumba saulan san lagi ye ti kat kani ke skim
kumbalaong da I member na laim kra ngi pet ngila I hun ya ke jing wanra ya kini ke mang pisa nam da kini ke special assistant ten rei nakaliang jonga I nga bu bat kerpat iki isi bakan pet bah bat kumalaong kini isngi nga ong biang ru bala dengilap ikini ki breu ki bale yakini kam ihap an penstam iki blesibon kapor layait ngatrai imdon spisio nomor ba ngatrai hapa extend tang kat ban pendep ya ki berangsa bat kumjuru haji di berka arbitrary resolution de hani kapor ngang khonno yo deputy CM bain clarify ikitu ki point la raise persang ban fokus tangki gidon tang riutuli kawai ka eka outcome jong ki scheme ka baar ka jingede ber ka street light hading soplom ka balai ka de ka PS system bastau ka office building basan ka de ka nanorut mo ka banriu ka de ka fencing ha ummat tang tek kitan riutuli mo ka pergalay Kubleshibun Mr. Chairman sir la ailat ya nakaliang ka isi ban pensyai ban pensgo ya ka way naka benta ka policy trekam jong ke isi ka bede ka civil work and development department kumjung ai kublei ba job pingrup lawan ra ekanika cut motion jong ni ka grant ka bapra sa ka bede ba kanika budget ngilapan kre ekanika budget estimate ha ka bede ba ka receive site but ka expenditure te kai ka ba ngi project ha ka bede expenditure but ka yawandur hiru bat kanika receive kaba ngila ya thau la ya wo la khen la idea hakiniki snam ki blala bat kidi ki ba long actual but namar ba nadu kaba sedang sa ka budget speech ngala pensngo ba nakaliang jungi ngin patla banwan ra ya ka actual receive jong u snam arja khat pra khat khandai namar ta kadau le se ngin pat tip lut mentangin pat yo jingkhain lut katnu ka outcome ne katnu ka ba ngila yo honu snam blala TKA kebangi lala benwanra kalongsa tang ebede baka expenditure projection kejongi kebangi don jingmut bangin yo kata bangin petrekam kata bak receive site keba ngila project te lingba kini ki revenue bat kini kitai sangas kwa ban pensngo hani kapor ba kebede bak kini ka revenue jong snem arja khat nyo khat prasa habide bak ki minerals na umeja ngiyo new pwe crore prap saulak khat khandai hajar aspa nrupo khandai but naka motor vehicles share ngiyo nriu crore nyupwe lak nrupsan hajar khandai spa nrupusau kabalong baro nyupupra crore sanpusan lak prapusan hajar aspa laipulai but house nam arja khapra khandai sa kala hiar bha kani ka jingyo no minerals no major minerals no doyong but no motion ngiyo tangkumba ar crore nyupwe lak nrupwe hajar sanpusan dingka but naka motor vehicle ngiyo khat ar crore new pulai lak new punriu hajar khandai spa new punyo te sangi expect bahau new snem arja khandai arpho ngila bu yaka budget ka receive projection ke jongi ka bangin yo no major minerals kumba arpusan crore khnang bala ban siu ke tulop jongki staff ki nong trai baro jongni council ka ba omduna ya new spa ngut ka streng jongi te sa baidei bat ka jing pensyai nakaliang I baroni MDC nang tinapo meliam ha ka baidei bat kani ka jing I street light sa ha tagwe ka shnong nakaliang jungi ngin shimkhya sa kani ka kam nakaliang ka isi bat naka ngakerpat ru EM in charge development ba subha ba in page ya kani ka file ha ka baidei bat kani ka benta ya ka ba let's say la dadon kamru ban pha dak inquiry ha baidei bat kani ka kam te baidi ba kajing kren jong I congress kharpuri ha baidi ba ka construction of office building hangni sa kumbapau kani ka subhead jong kani ka CWD construction of office building kabolong shikror khandai lak saupu prahajar kamdai khandai pusaulak kadai khandai lak saupu prahajar shispa laipo kani sa kadai ka ba kadon ru ka projection ka bangin nang yo sa na kani ka ba ha ka baidi bat ka office building ka ba ikli ka office building ka bala pentrai na kani ka scheme lani ka bangi project kani ka dei ka ongoing scheme sa ka bangi la yo na du usnam arja khatnyo na ka state government state grant hapo ka article arspa new pusan
ya ka bakla ai shikror arphu lak laipun riu hajar but nakaliang ka isi ke jong phisa phila recommend banshnai kanika legislative office kumbalong mentah but om tang kat ni kaladap rei dang dan ru sekwi ki gran ki bla pendap ya kata jingtai ya kata legislative department but mentasa kabasa kabil kabampat siu shu kontraktor kalong nakani shikror arphu kalong khandai lak but menta namar bangi khmi lenti bandang yo biang naka state government sa kumba khandai lak namar takadau da at lang ka khandai lak ba kane ka khandai lak kawan shikror khandai lak sau pupra hajar shispa lai potengka te hakabai dei ba ka jingkran jung MDC nang te na pot laim khra hakabai dei ba ka special assistant of central plan schemes kumbai la pensngo bakadan kata ka lenti ka baki shna ling bakani ka scheme but ladan kam let's say ban certify biang leni ban penbet nakamta kani ka kam ya kaban nakaliang ngajungi sangin I assurance ba ngin pha ik engineer ban let ban inquiry hakbai de kani ka kam te ka bai de ka jingkran jing ba Charles Malngar ya kata ka jing pentrei kata ka fencing ka balong arpsan lak mo arpsan lak hang ti po constituency ke jung i nakaliang ke jung ngi kwa ban pensyai ba katu ka scheme kumba phila pan jing syai kini ki sngi ka kenta keli jing keli ba kamdei na ka forest department katu ka dei na ka special assistant of central plan scheme ke belamang nam tau MDC concern jong katu constituency how to snem te let's say kumnu pentrei kam kumnu yo nakaliang ke isi ngin habban re-examine ya kani ba ngin habban pej benia ini ka kam ban ngin sapentip EMDC te tang kita isa ka jing pensyai kerpat ru member bemove ya kani ka motion grant number 8 by in withdraw ya kani Chairman tang khniat na shukwa pan jing pensyai na I am in charge marang yo I ba na para member kila ya pensyai la batai ba kini ki scheme kila don kita ki jing duna ka jing pelut ka jing te ngashukwa ban keliya I am in charge ba haka guideline jong kanya ka special assistance kini ki scheme ki dain am le geotagging marbadon ki scheme ke ba kimdan ru ki jaka handai ka bel kila adap draw te ki no ki scheme ki lian am geotagging kat kum ka guideline ke bala ai da sarkar India Mr. Chairman sir kuman pensyai kata kani ka guidelines jong ni ka central scheme kala syai ba nginam la ban ai benlong duplication leni ban ai kinunu ki scheme haki jaka ki ba ladon ki central scheme bat kiwe kan long be pure tanam ta ki fresh construction leni ki fresh proposal kaum ngapat so syai ngashkuan keli tang ka don am hapo ka guideline ka geotagging Mr. Chairman sir kum kata kam pat don ya namang ibut ya ka guidelines arja khat nyo khat ngashu request ke stu committee na maga jingkwa ya ka outcome kam ka achievement report ka jingkwa jong ti samla nang ti ka achievement report ngatai kan bahala da ka executive committee kan penkre ka achievement report ka balala ban le kita ikam bat le se kum ka laong don guideline ngatai pinia corporate lang bot deputy CM ban withdraw ya ka motion Mr. Chairman sir I withdraw the cut motion Namar bala withdraw ya ka motion. Motion move is that the sum not exceeding 159 crore, 2,87,910 on the grant number 8 be granted to Deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the admission of the head civil work and development department. Hinga pediang yang motion. Namar bagi hinga pediang. So the motion has been adopted and an amount of not exceeding 159 crore, 2,87,910 on the grant number 8 be granted to the Deputy CM. Namar baka por kam don show. Under rule number 106 sub rule 3. Ngan kerpangat yau Deputy CM ba unmove no ya ka basa but nginom entertain show ya ki motion. Dia ni kapor ngan kerpat ya Deputy CM ban move ya ka grant number 9. Mr. Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, I beg to move that a sum not exceeding 4,76,10,380 under grant number 9 be granted to the Deputy CM to defray the charges
which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the head enforcement scheme for protection of tribal land and interests. Motion move is that a sum not exceeding 4 crores 76 lakh 10,380 on the grant number 9 be granted to Deputy CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the head enforcement scheme for protection of tribal land and interests. Kaying kapdiang motion? Number kaying kapdiang, so the motion has been adopted and an amount not exceeding 4 crores 76 lakh 10,380 on the grant number 9 has been granted to the Deputy CM. Deputy CM, please move for passing the Khasi Hills Autonomous District Council budget estimate for the year 2019-20. Mr. Chairman, sir, I beg to move that the Khasi Hills Autonomous District Council budget estimate for the year 2019-20 amounting to rupees 215 lakhs, 215 crores 36 lakhs 17,400 be now passed, only be now passed. Motion moved that the Khasi Hills Autonomous District Council budget estimate for the year 2019-20. 1920, correct, 1920 amounting to 215 crore 36 lakh 17,400 be now passed. Kaying kapdiang motion? Namar kaying kapdiang, so the motion is adopted and the Khasi Hills Autonomous District Council budget estimate for the year 2019-20 amounting of rupees 215 crore 36 lakh 17,400 only has now been passed. Idonia ka obituary resolution jong wene ki MDC late Shri Loving Well Sangryang, former MDC. Now I request the CM to represent the resolution on the death of Shri Loving Well Sangryang, former MDC. Condolence resolution on the death of Shri Lovingwell Sangryang, former member Khasi Hills Autonomous District Council. The council desire to place in record its profound grief and sorrow at the demise of Shri Lovingwell Sangryang, former member of the Khasi Hills Autonomous District Council, and express its deepest sympathy to the members of the bereaved family. Late Lovingwell Sangryang, who passed away on 23rd March 2019, was a member of the Khasi Hills Autonomous District Council from 1972 to 1978, representing Edwin Mau Thingkut constituency, who has held the post of Deputy Chairman of the Council. During this year of membership, he had contributed a lot towards the interests of the Council and the welfare of the people in constituency as well as in the district. The vacuum caused by his death is greatly felt by us. May his soul rest in peace, and may God grant strength and fortitude to the members of his bereaved family. It is resolved that a copy of this resolution be sent to the bereaved family and the press. Tolong ada member kita akan express condolence. Mr. Chairman, sir, nga haray hakane ka por jong I maluwing nga imat ngi ngimpot yadon. Haray impaton member kita nang ni lajyo stangi mahe le so iladon ka por ba martil khamdon mo tamun ndon badon ngimdon baya kendu ulang bad I mo ka por namar ka jinglong MDC jong I kalong hadu usnem khat khandai spa anyo fuar bat ka hadu hanyo fofra ka tamut lalong MDC tang sitem tekat kumki record skibingiyo malu mala syafang jong ni urang ba kalong baka ngikha ki jong u kalong arfuprat rik nai khat wei khat khandai spa lai fosau bat ka sngiyap jong u pa kalong arfulai trik nai balai arajar khat khandai te une ubri kat kum kajing tip jongi u MDC jongi na tena po mau thingkut mo
kat kum kejing tip jongi udai ubalong regional minded bahamo uba nadu ka basdang hi ubam ju kenria sigino gino ki parti national party uba don beja ki parti riulum nadu ka basdang kat kum kejing tip jongi te omde na kata ubra trai sitomru hagito ki jaka te kum unong mi khmat ngasiu sngau thu bah ka por ka ujob kat kum record ka bangiyo anang ne ula long teng kum u deputy chairman ru hadu ka por bat ngas ngau thu bau dei ubriu ba biria bha ngajio ngau na ginong prasnong jong mau thangkut situ kia thu ba kanu kanu ka jaka ka badon mau ka bagidon mai kum u nong mi khmat lane kum u nong yalam lane kum u leaders jong ginu ginu ki political meeting tamut ka meeting ke song shit bha kat nama ra ka por ka bangilong meeting sisin don ko ka meeting ki bangilong meeting ni sisin po long lek jereng khat ba don ki perlok ki bom ngau thu e ka tien garo te namar ki dei garo te uba allowing ula kren no sedek tien garo ubit bhaw nang bhaw kren ka tien ru na je u namaru parya parai bha ka tien kat kum ki jing ngau thu jonga bang yo jing tip nei ba bindu malumalaru iblia don lang bot tu ki por i ju ya thu khana ngi ba udai ubri uba ngau tunat ubalong free and frank ubalong friendly ya baro hoj te nakada ngas ngau ba ka jingdon ka jung uhne po council ula contribute a lot nak benta ka council jungi kitu ki por te ka jing khlano jung i ka jing ngau si nak benta jungi pat ka jingdu nak benta ka ying ka sem ka snong ka thau ka jung i bat ka jing ngau si ka jungi nang ne kum upara members wal dangi medon lang ini por wat lu don gitu ki por mensua den kalian ki jonga bat ka konstitusi ki jonga ngapha e kan ka khubor sngulem sakayi nga sem ka jong iba lowing sya ikhun ki ki jong i te to ba ka mensim jong iba lowing kan poi da ka ba suk saka duar jong blai khulai sibu Container contain kum ko dak jong ko ji sno ha ka jing gran snowlem ya kan ko jing klat no jong unewei na ki nong yalam jong ni hakari ubalalong ru MDC but deputy chairman jong kan ka council jong te si amantau ong don su ki kolik hang ni kala ben long ba mukhi mudan dan reng rang long tang kum khna samla ka ta ko por khna rit han rei namar bangalong aktif ba ki social activities nga chu ye kendo ban uman ka por ha ka bawat ye ki nyerap kumbala kren da u CM Syakman mana ulong buriu balong nong ulong sroin ba ubala banyakran kat bamon bolong hangang hung ti kata ka tingkran tu dalam khoi si sana do musim ha bakran ye kanu kam te nilayo ro ha ka konsulsi jongi ka bangi khot ka dingling konsulsi miswa sibon ki ting mentoi no riu rang ba kham tam ka por ba ki division department na ka banta ki primary school lower primary school kadang hap hapo ka cing pek jong di sosil ula persang dikilat baro banyarab ban high school ya kisnong hanong kendong kimpat kibompat don school je menta letip balai wasngau bau niu rorong ba ula klat no haka arpulai trik jong niu bengai balai aracar kat kendai je nakabenta yelri bat ka konsumsi hibaro ko wei kitbok kirwiang yu bun leisuk sidwaru blai bat bo blai undon nakat bat ki bahayeng sam ki khun ki ti jungu khublai sbo Mr. Chairman sir kalian jongaru pada yosun ka kenting din dai kum gadak jing solem ya bahayeng basam jung ini member ba ramburam raklan no
lead lobbying well sangliang belak har kar plastik u na bla arjak kendai te niruk penpau ka di solem nor ba ka jing khajui ka long ka jing du ye ka yen ka samu jo i ba kham tam ka snong ka than ka konsi ba ko we te kum le thu na i cm ba di member na po mau kontrong ti ras tu bru di rong ba ba don ganong rim ba ngangit ba kumu member bla bat ini kam komoditi chairman berbulan jikli konsila not sang sibun ma ini ka mau tingkot konsesi mar kani konsi kelong ba don nama ka bang nyatip baro bat ngi joso ba ni pat joso menu ta ka kyong ka rupian mo ni ka helikopter baret ka dan pos no mau tingkot te de konsi ba don nama ka ba lai tip baro baro khot ba nei ngangit ba uni rong ba ru dan ka contribution sibun ba bari ni ka konsesi ti to nang yang jong na ba nei na ka yang ki palong liang ite ni pha ka ni ka jisolem sha ki bahing jong ibaro ba ublei takrat wa jing ja tha ye ka msim jogi kubreishimon Mr. Chairman, ngaru ngasoban yesim benta bat u leader jong kanika yeng CM u bala wan ra e kanika resolution ya kaban pha e ka kubor solem sya ki bahiyeng hasam jong i ba lowing well sangriang i balalong u MDC jongi jong kanika council hakasnem kha khandai spa anyu fuar adu inyo pupra nakaliang ka jonga bat ka konstituensi barok away ngasoban penpau ya ka jing sosi ba ka kubor solam sya ki bahiyeng hasam jong ni urang ba ngaru nakaliang ka jonga kum u we na gi khot nong trei ba shethem jong ka party ka jongi ka banga ngadon ngam jula ban klet yang ni orang ba wat hadin ba longshu kum unong mi khmat ani kum MDC henre ude we na ki rang ba ba ju tresit ham ha na ka banta ka party ka jungi ha ka tai ka thain kam tam ha po west khasil ngajukan mau ha ki snam ki baladap ha bangilet ki thain nong ston ngilet ki thain riang do ngilet tu ki thain motion route ngi hap bani kendu uni urang ba ulong urang ba obat tristom bat ude ubriu ru kumbala kren da nongelam jongi di ubriu ba paria ba biria ba bat ude ubriu ru uba supu sabrki ba ba kanono ka jaka ka budon nginyo sngo ba ya ka sur ka ba urki mu tenga sngo ba ka jing du no yauni urang ba kala dei kam dei ka jing du tang ya ka yeng ka sam kam dei ke jing du tang ya kanika than jong ka than west khasil andre kala dei ru ke jing du ya ka party ke jungi tena takadau na kalyang ka jongaru nga pha ya ka kubor solam bat ngi duai ba ka mensim ke jong u kan yot ja thaj ha ka duar ke jong blai bat ngi kitbok ket yang ya ki bahayeng sam ki khon ki siu baro ba blai ai ke jing tengen hakum kanika por ba ki mat ya ke jing du no Yuni orang ba berisma. Mr. Chairman, nakaliang ko haru, ngasyu pa ka jing solam siya yung kasem. Marba kum nakikmat sini ka yung dorbar council nado nyo pupra, balang yung don lang kaniro. Nay nakaliang ko nga kum no mikmat hi, nakaliang thai la siya jet kum no mikmat tisdem. Tiga syupha ka jing solam siya yung kasem, la ka jing duno ay ka yung bat karu ya kaju ya kai kai ba ngi so na ka history ke wala lam khmat do CM la batai ka jinglong jingman jongi kumu brio te na kaleng jonga rong shupa snolam sheka yeng kasem bat ka jing tingen na ta kai kai ka borok ka punya ju panalo ti ta ngi ti
To hadirin bagi member Malaysia benta ban express condolence ke jing diba ke jing klat no jong iba lungwel sangriang nak lang jong aru kum chairman jong ka khasil automatic council nga penpau ke jing snow no man sim harol ke jing du no jong yau niu rangba ubala no senyang na ke benta ka baha ka met jong ka councils kum ong tin parang all is gold nisu tu bahaba ki barim kilong ke ka ba kaksiar hoit le sei kelak bandon hang yang tai ki jing bombit bombiang tendrei ki babun hi ki don ki jing no senyang na keleng ki barim le sei ngilong kum ni bagi long ru dei lang ba jing sedang jong ki MDC ki barim ki bla long ki member po ka council hoi ni sutu bai ba loving well sangreng dinong mi khmat juga mo tengkut senyam khat nai span ni puar ni pupna ngai skam bila I no sidin ye ki bai ngasam baro na kaleng jonga kumu chairman bariru MDC jonga khat phamo khar panthor na ka benta ka ying baro ko wei ki MDC apo ka district council ye pha ka jusulem shaying ngasam but ai ka mun sim ju kan yo ban song sok baru try ye tang ding ding ba khandiat kaleng jonga express ye ka message on condolence kum kadang ban kan mau buram yo niu rangba obla no senyang na ka benta ka bit ka biang jong ka council akar pat ngin yang lang baro kum kadak ka jingkan mau buram bashi minute Subhasham. Since there are no other business, the House stand prorogue.